Uway nakikir tongka Voice of People's Party baderu Presiden Keseng ba adan basai mot ula berngam balada ka VPP kan yo sensyar hau arza arpulai daga jengelam lenti upat ba unsa tokel lo daga jeng pelot prinsip jong kan sorkar ka pisah jong upat ba ula keren siat ru ba kaptu ka depor lodan utau kun ruspa bawang bo kwa mande bhai gibreo nama bo ble ula kerku ka yen jong u ba adan ula ong ba mentau yo sngo ba kita kinongelam uba adan ula ong ba mentau yo sngo ba kita kinongelam ki ong ba haba ubreo la yarap tehap ban kersan ula bu jingkeli hato ka de ka jing ai sngo ba ne ka jing thit vot la da dang don so wei pot ubreo na dien ubawan kentur hadin ka jing no sngo ba ya kane ula keren ha ka jingelang pai ba ka bla penong hasmen benta ka singi ka kendai tri kelaling kon ula ong ba wala ka VPP kamla ban pening kertong lut hendai ula kop balada ka UDP kala ban khrot chabi ka sorkar ka VPP lada kan job borok khapsan kan ayu ula kan thoru ya kan ka sorkar menta baka jing thit vot kala long thamula da ka bo ong baka jing a jing rap jong sorkar ikinong rap kala long kam kai ba wat hasor ru ula no jing rap nong rap ula bo jing kli hei kita kinong rap hasor Tatu ni por ngalay snow bu don tau kuon samala ruspa jigi briu. Ubalawan sini ka constituency nongkrem. Bani thu yaki paiba jong nongkrem constituency. Baudei naga ying ka babit ka babiang. Baudei naga ying ka ruspa. Bau bleu la kerku ya u. Bani ki kemiki pa ju baginong ka ruspa. Bani ya snow ru la rangamba kala. Buang bau kuat ban le bha ban le isnei ki pat ba nama bau bleu la kerku ya ka yeng ka sem ka jonga namar ka taula sedang ban ai ki jing ai snow bha si ki pat ba nama bau bleu la kerku ya ka yeng ka sem ka jonga kata ka dei ka bangayo snow hendrai minta pat nga sedang menyo snow pat na kita ki nongelam na kita ki nongerap ki bong ki basdang ban le runging pat ki bong habalai rap ublo te pihak kersian ong kumnom ta habala erap ubro te hab kersiano tengah suku aban keligen hang ni kapor mo haba shit haba shai nau tau khun he spa jong kata kalong yeng ko atip pen kata ka jing ai subha jong phi kadai shisha ka jing ai subha na kadai ka jing wan thit buat na denam na upai ba ko aban tip namar badan kita ki lidar ki ong ba fide ban kersian haba ki pai ba ki sim badi ki jing ai subha ta ma denam na haba pai ba ong ba ai subha ta li sim kum no pan penbuat pada ki wena dien bonong pila sim tahap perhat ong kemudian kata ngatarai kani kala bende ke jingkeli yau tau samla riuspa tabahi bun ai jawab ki kot kubur mo bani tip lut boro da badi jing ai subha na badi nam takabut da denam na ko tip da ngate ko tip sya Di ko atip nem. Ngata ko atip. Namar ba u ta unong ai wong ai subha ta bebut na din po ang haperkate. Hab ya syai pi. Ma. Ten reite. Kumnom penkulmar yu pat ba. Te namar kata kadaw ngangas ngo kalong kabadon kam yangi bangin snow thu. Ngi let si pat ba banwan ra ya ga jingkala ngini ai trei sitom Bat don ki boinga ba arden da pi pat balai sukum ni dang kenja jar ongem ngam kenja tang ba tang koi ngan pen bena bangan yele ngan i upai ba on train ta jonga pikular na man train ta jonga namar ngam don por ban train yele di ngap train ta ka party ngap let train stom benjok babu bright benjok udani benjok manbha benjok adores banjob mebon banjob i aiban mo banjob i kini kirang ba ji Dr. Ricky bat ki babun ngan haban let keleng ti ngan i ya kani ka thma manta hapreng upai ba nong tersan ki ba i ju barden bat kita ki kertong gabian ngata ngam dan kam bangan kusai ka constituency namar ngatip ba ki pai ba ki ba ji i barden kem dei ki pat ba ki bala ban penbit lani ban pentami bat nasi ong ki brio umakran biriang alek keleng yo ai ba da pite ban ram pat temlong te ban ram ngong am le wat kuslai kanong kram constituency kam dei ka bebit pisa ngakwa bani thu ki ong kumno pi ada pen ban haba pi aram le diru ngaklam ram namar ka pisa ngong
ngaram namar ba ka jarangkat kala thamai no ka constituency kala iwan no kamaran riting sini ka ba shong kle bat ki wei pat ki jat ben riu bat kinong shong snong ti ki samla bat kinong kumi kyong ba pek si uniu klajat udon la ka jong ka bor snong ti ka pansiat dei stama phi bala ban le ei ki wei hadin ki wei ki emli min shwa kim nut ban kata ngong ladang job ngan penduk dei kata ka daw ko pelong bangan syak tam haduk khat sauspa namadan riting drakiu shalom kahiar nyo pun riu ngaram namar banga klan palat dainam daina ngaram namar banga klan palat namar banga klan palat baro ki ba persyanya ke omnong manilek parmuri toy lang no li dainam daina ngaram ru namar begini ki ba ije yang apat kiba kerjaan yang apat kiong ba uklan dam tebut mangaro job hey ba bon bam le tebut ngarem de hangta lada isya ba don apreng gaji kun ngathai ki hajar kitu kiba khamle tebut kin numpep le tebut kipap namar kiong dam le teb mangaro ba orang job long kanong kram constituency kamdai ki babit lada baro ki constituency asor ki start kum kanong kram karijungi kanom long kum ni unong kram habau jit amali ujit sansnem ubishar utau de pimler uprat dainam daina padon bajok khat sansnem nganang mut ayo hi mangani khat sansnem tuma lat teu nganang mut athau record mangani lat tom lele namar bakade constituency thamai lada diga bodem ngandang long amali kiong ka bor pisa ngong pihi kai pisai nong krem ngong nong krem ngang aswat jingtip ndai bangangan krem start mangamo ngalawat jingtip hai ka nong krem dan ki bitu inga kiong naduk khat kanai spa prapo la don ti ki bamut bani kun election daga bor pisa kawai dawai ai bam id pai ba song shit kata ka jing rung yami hayeng to candidate dalajan da dep tebut pat dalai klilut boro ai kumno ngaba long khrai ong tip dayo na kapling ba dapet nya ka edge kan ring dala chap nomor tu pot ang ilik sata padan pa itana ko belum menta dala nyobut duk security persya ya ka parti jung pai ba ka parti duk dan gibawa nga BPP kamot kumno very poor party biang ini kon dan pat ki na voice of the professors party hana ka sir ji professor kataru kabiang hi tibeduk tang baka jabing kabane ngin sandur thmai ya gari bagi jai bro kan mau bini twai lam yangi ma twai kerpang ya ka jingim gajing bo play on bat scam kandon gajing tenju ya kini ki candidate kini lada ki job hak election ajar khatra ngalamat lingba kita ki jing tenju tanama tanga ko apa pin twai no ta jongki baki kin yang scam yo syak keno biang barden dal job kini kin seong biang ubarden boleh marwe doi bakin nyat habakum kita ki ki bor ki bana shalendet ki bala ban wan ra ka jinga pat ka jinga pra preng jingi namar ngilong tang mangi ka jingkemen kam don porsyu hadienu arfulai ka jingklahi ka de banwan tang hau arfulai ho ni snosi bangimla ban piniang kandidat lot namar ngimyo ki biang rei tang khatsan kan riu labiang lada UDP mentaga dan tang brewot kiamli kabala ban khruat chabi ya ka sorkar kabaka sorkar NPP kamnut banong ya ka kabaka UDP ka kwa balai ngin job khatsan kan ring ngimla banon ra ka jingklang ngin yalam ya ka sorkar kabaklan badru ngong ipi kini kibala le sat kibala bam sat ya ka hot jong pai ba kenom ya kumtu klemdon kanu kajing pensitom ngara kwa ban bagan poi kapor bagi ta ki basin syaringi ki bala luti gani gari kajing kita ki beri ki baklan ken mat ya kajing pensitom jogaan badi ya kata di tangga BPP kabalawan ai hakinong song jong kani ka jela kajing